Ka Dorbar Mangtyngka joka yeng Dorbar thawaan ka jela kala sedang hakani kasni tho ding hakaba ulat ka jela ulai ka jingkran lamprang ka balengkot. Shua kane ulampang ka yeng Dorbar Thomas Isangma ula pentip ru ba ulat udon haka jing bam syait bam klan. Haka jingkran lamprang la ka ru halor ka suk ka san ka ba sensha ka jela ka roi ka pa nangta haka jingkiu haka rep karyang ka kamri jingri ka kot ka khia badru haka puli puthi. Lakran ru halor ka jingnang roi ka jela hakika mere kai ki jaka jingok kai bat khamtam e haka jing persyang ban yo kilenti sengkin bat umbam umdi ka babyang na lor kiwe. Kindly address the house. You may be seated, please. May I now request the Honourable Governor to kindly address the house. Honorable Speaker and Honorable Member of Meghalaya Legislative Assembly.